Na ka bynta ki khubor ba man ka sngi, peit bad subscribe ïa u an. Khublei ïa phi baroh, kine ki long ki khubor ba mynta ka sngi. Katba ka sorkar jylla bad ki heh sorkar ki dang pynkhreh ban rakhe ka 54 snem ka jingïoh jylla la jong Meghalaya Day ha Baghmara, ka khubor kaba sngewtynnat ka wan pat na nongbah Shillong, khamtam ha ki bynta Barik Point bad Civil Hospital, ha kaba ki nongdie madan ki la pyni nuksa babha da kaba kynriah mon laitluid ïa ki dukan jong ki sha ka jaka ba la buh ha office PWD. Kane ka jingïakynriah jaka ka long ruh shi bynta na ka jingpyrshang jong ka sorkar jylla ban weng ïa ka jingeh jong ki nongdie lynti bad ban pynlong ïa ka Shillong kum ka nongbah kaba lait na ki hawker. Dang shen ka sorkar jylla ka la pynkynriah ïa bun spah ngut ki nongdie madan na Police Bazar sha ka MUDA parking lot bad mynta ka dang don ka jingpyrshang ban pynkynriah ïa ki nongdie madan na ka jaka Shillong Civil Hospital sha kawei pat ka jaka kaba don hajan ha ki bynta jong ka PWD office, kaba tang katto katne meter eh na ka jaka ba ki ju shong die mynshuwa. La sakhi ba ha ka lynti paidbah naduh Barik Point shaduh Civil Hospital Laban ka la kylluid bha hadien ba ki nongdie madan ki la pynkynriah ïa ki dukan jong ki, kaba la pynsuk ïa ka jingïaid lynti paidbah bad pynnait ïa ki paidbah na ka jingkhapngiah. Ki nongdie madan kiba shong die ha khmat jong ka Civil Hospital Shillong ki la pynpaw ka jingsngewkmen bad ka jingai burom ïa ka sorkar jylla ba la lam khmat da u Myntri Rangbah Conrad K Sangma. Namar ba ka la ai ïa ka jaka kaba paka kaba lait na u slap bad ka lyer bad kaba ruh khlem pynwit ïa ka jingïaid paidbah. Ki la ong ruh ba kane ka jingïakynriah ka la pynduna ïa ka jingma bad ka jingïamynsaw jingïamynsan ha katei ka jaka. Katba ka jingïakynriah ka dang ïaid, ki katto katne nongdie madan ki la pynpaw ba mynta shipor kin ïap ïew namar ka jingïakynriah jaka, hynrei kim duh jingkyrmen ba kin sa ïoh jingïoh nongpat ha ka sngi ban wan. Kumba la ïathuh da kawei na ki nongdie sha ki lad pathai khubor. La pyntip ba ka sorkar jylla lyngba ka tnat municipal bad MUDA ka la ithuh ïa ki 31 ngut ki nongdie madan ha katei ka jaka bad ka la pynshna shipor ïa ki dukan paidbah na ka bynta jong ki. Namar ka jingma bad ka jingkhapngiah ha ka nongbah Shillong, katba ka sorkar ka dang thmu ban shna ïa ki jaka paidbah pyngngad paidbah footpaths ha katei ka thaiñ. U Myntri ka tnat Urban Affairs u Sniawbhalang Dhar u la kren teng ha ki snem mynshuwa ba ka sorkar ka kwah ban pynkynriah ïa ki hawker sha ki jaka ba kin ïoh ïa ka kamai kajih kaba neh slem bad kaba paka. La kdew ruh ba ha u bnai Rymphang 2024 ka Shillong Municipal Board ka la pynlong ïa ka jingïakheiñ survey ba ka la ithuh haduh 1400 ngut ki nongdie madan ha ki bynta bapher bapher jong ka nongbah Shillong. Katba ka jingpynkynriah ïa ki nongdie madan na Police Bazar sha MUDA parking lot ka la ïoh jingïaroh na ki paidbah, kaba pynsngewkmen shuh shuh ka long ba ka jingïakynriah ki nongdie madan na Civil Hospital ka dei da ka mon laitluid jong ki khlem da donkam ban beh ban pyndonkam bor aiñ ne jingïaleh paidbah. Kane ka jingïaleh paidbah jong ki nongdie madan ha Civil Hospital ka dei ka nuksa babha ïa kiwei pat. Ym kum kito kiba dang pyni bor bad jingïakhih paidbah ha kiwei pat ki bynta jong ka nongbah. Ki nongdie madan ha Civil Hospital ki la pyni ba ki long kiba stad, kiba shemphang bad kiba sngewthuh ïa ka jingma bad ka jingeh jong u paidbah. Mynta ka shong pat ha ka sorkar jylla ban peit kumno kan neh ban ïarap ïa kito pat ki nongdie madan kiba mih paidbah da ka mop ban pynthikna hato ka don ne em ka lad jingïarap kaba biang ïa ki ruh. Kuwei dei dunia. Dei dei lai kuwei. Mut nangtai baroh khat, emergency dei lai shift. Baroh khat na dei nang pagi baroh. Kani nang pat. Ki dang don ne em ki bym pat? Em ki dang don ne bym pat ïa. Ki bym pat ngam nang tip namar don ki ba pet. Ngam nang ngam pakai ka nang mat. Mynta kim shah. Em kim shah. Shong. Ni ka ïew. Ba nang ong ba dang dei first year. Ba shu nang batai. Ki fees ong no ba la ïoh kane la se. Ïa pat ïa ban duh te dang nga shu biang kata ïa ban duh. Ala ïa slap ïa ïa. Pat ka ïew ka dang ni tu kian di bawan. Kam ka long sep ni ka long. Man kam te ke ta ta pasu. Ka don ne em ka timing ba hadien ka 8 baje ba shong ne ka don? Timing. Mynta te ki pat ong timing kaba hadien sha ba ka sen te la da pat batai ni. Haduh 11 haduh. Step te ini. Step te. Ka kaba kumon ba 4 baje ni ka shong di smat. Tapi dah. Phi ong katno ngut mynta? Lai kumwei. Ani phi ïoh da ki number ne? Ïoh da ki number. Pynkhalai ne? Ha? Phi pynkhalai. Pynkhalai. ne ka tip tu. Ha? Don jingthut kam don issue. Ai, mang don. Rebecca. Rebecca Kharkuli. Kharkuli. Kuli ha. Phi kmen phi ïoh ne? Ha? Phi kmen ma? Ka kmen. Ïa ban duh te kmen. Ïa no phi dei ban ai jingïaroh haba dei bad kane ka jingïoh jaka hangne. Ïa no phi dei ban ai jingïaroh? Ai jingïaroh ïa ka sorkar ba ka la leh shitom mo. Dei na pyrkhat ki snem 2012 te shu shim shu kawang beit ha surok. Mo, te mynta bad ka sorkar ka la shong ka la leh ei ei mo. Dei ba ka shu pynduh ja sing. Te ngi sngewnguh ïa kata mo, ka liang ïa ban duh te. Phi la lait em na ka jingma ka jingmynsaw ban shong te footpath? Ngi la lait shibun. Ma ngi da shong te ngi syier ruh kata hi. Kam dei kaba suk ma. Em donkam sien. Ei bad ki jingdonkam hangne ba mynta phi shong dukan mo ngi ki dang dei mo ki jingduna hangne pat. Ka light ka ngi donkam ka. Tadi ba ka sorkar ka ïarap ïa ngi ka light. Ka um pat phi ïa biang ne kumno ne? Ka um ngi ïa tong hi nangne. Don ba ai ka um ngi ïa tong. Te kumno ka ong ka sorkar phi shong ne ïa ka jingkhuid jingsuba bad kumno? Kumno phi ïa leh? Khuid. Ïa kine ki ñiut phi ïa lum shano ne phi ïa rah sha ïing ne ka dei ka municipal? Sha ïing. Te phi dei ban ong pat ïa ki customer jong phi ba ju lehse ju wan bam wan dih hangne. Lehse pat shi ar shi kin ïa kulmar. Ai kyrpad mo ïa ki briew mo ba kin wan ban ïarap ïa ngi hangne ba ngin ïoh ban die, ïoh ban kamai. Te tang kata hi ngi ong mo. Baroh shi katta phi shong hangtei ha khmat civil, phi kumno phi ïohi ka ïew ka hat lehse baroh shi katta? Baroh shi katta te ka ïew hangtei ka heh bha, ka la pher bak la bak mo. Ïa ba hangne shatei ka long saw shah, shane ka long saw shah. Mut kane ka kynhun jong phi ba phi ïoh ne baroh phi don tang kawei ka jingmut phi ïa tylli. Ïa tylli ha. Kam don kaei kaei ka jingïabuh ka jingïapynap. Ïa tylli. Kumba ka seng ka, kaei kaei kaba ka rai ka seng kata ngi ïa leh beit ngi ïa kohnguh.